kubor nakaslem jong unongsan Hima. Motion kaba labu that this house do now discuss the role and function of the Executive Committee, Khadc's Autonomous District Council over the Hima and Elaka. The motion is now before the House. The mover will please initiate discussion. The Sosthenes, Kubleshibun I Shonkono Badan Burom, Nangta Yakaying Hibro away, Gapan Pau Yakajing Kublay, but Yakajing Ailat Kajumpi, now Metaban Wanrah Yakinika motion. Hakaban Yo Banyakren, Banya Perkat Sani Bha, Hakabide bat ka rule and function yakar kompanyai jong ka Khadc's Autonomous District Council Hakabide bat ki Hima bat ki Elaka ka Khadc's Autonomous District Council kadai ka yeng ka bakin saitam ka bakar pangtam hakaba ngidon ya ka baha ka bakar pang Tena kaliang jonga kumu MDC ngaso sarong yelade habangayo banyeng hakini ka yeng ka bakerpang banyo banyekren banyak liu jingmut khamtam hakabidei bat ka sinshar ka khadar hakabidei bat ki Hima hakabidei bat ki Elaka bat ka phang ka ba Hakmat Tamru, Kabang Sohtun, ba Khadc's Autonomous District Council, Kadai Kabahap ban Pej ban Khmi, Ya ki Hima bat ki Elaka, Dengan Sokmen Habang Yeng Hang Ne, ba I Chief Executive Member, Ibadeiru I in charge jong ka Elaka, Kubleshibun, but kumu MDC ngaso ban penpau hapo jong kenega yeng kabadon burom kabakin saitam ba ngami khmat ya ka Constituency Jirang Constituency kabadon shibun teli ki Hima ngidon ya ka Hima melim ngidon ya ka Hima Jirang ka Hima nong klau ka Hima nong spung Kahima Meriau nangta ngidon leadership nongpo leadership nangta katkum ka bang Sohtun don sakaweru kahima ka Hima soyong but hagini ki Hima ngidon kumba shispa nyau popratali tamlene duna kishnong kiba la recognize la tip hapo jong ka office jong u video jong ka Jirang block bat ka Umling block but ka ka pangakwa ban penpau Hakmat jong ka Executive Committee ba kathong ka bakmat tam ka ba mangakum UMDC ngangit skem I Chief Executive Member ibadai pej ya katnat Elaka mai iru indon ya ka juhi ngangit skem ba ini menjur indon ya ka juhi ka thong lane kataka jingkwa ba ngikwa ba ki it ki Hima lane kishnong ki thau kilong kishnong lane ki Hima ki badon haka jingya shongsuk shongsain namar ka jingya shongsuk shongsain ka Wanrah ya ka jingkiu step habaro ki benta Te ka ka pangakwa ban penpau hakmat jong gani ka yeng menta hoi ki Hima ki don laki jong ki act lani ka codification ka bangitip but
ka report ka bangangayo verbally lane da ka ktien kumong lane da ka jingtho ka bangangayo na kishnong kibaper kidon shibun teli kishnong kiba ya kendo jinge hakabidei bat ka senchar ka khadar habidei bat ki rangbashnong lane ki sodashnong namarba kidon kishnong kiba hadu menta kidangsa kum ki acting rangbashnong kane kan pendeko ya karukom trekam ya ka jingya step hakarukom trekam jong kishnong kitau te ka ai ka bangakwa ban pensngau hakmat jong ka executive committee da ka boburam ya i chief executive member ibadai in charge ya ka Elaka ba lada kalong kepala ban Wanrah ya ki rule ki bathmai lane dak la don lu paru ba ki nuki rules ki bala don lu pa ha ki Hima ba ki dei ban implement ya ka time limit namar ba bunsin ka report ka ba manging yo natrai ki perlok MDC baro naka ruling ba naka opposition ru naka lang yatay ngatrai ka ju hi ka report ngatrai pi yo hakaba ki don ki rang ba shnong ki bam ju khot wat tang ka Dorbar wat tang sisen namro kata ka report ka bangang ayo te ngakwa ba ka executive committee kan note yakini ki point knang ba pinyo ban pensngo shek ai ka ba pidai ban pensngo knang ba ka senchar ka khadar ka jingya ba yaranti ha kishnong gi thau ka dei ban don but kai ka bangakwa ban pensngo ru akamat ka executive committee ba nalor kishnong ke balang pensngo specific havidai bat ka constituency ke jongi ka constituency won Jirang constituency ka ba kini kishnong ke bangaladep ban penpau kita tang ki ba lala bonong ba ki balayo ya ka census code bat kidang don ki weru kishnong kidang bun ki bampat yo ya ka census code namar ba kathap ya kat kum ka procedure tek ai ka bangakwa ban penpau hakmat ka executive committee ba lada kalong ka bala ban penstet hakbidei bat ka NOC ya kino kishnong ki bakwa ki bishnong ki bathamai kino kishnong ki bami thamai ki ba ki ha ban shim ya ka NOC naka Hasil Autonomous District Council nak benta bakinyo ya ka census code kani kan yarap ikishnong namar ba kidon ki schemes ki baper ki ba kishnong ki hab an implement nei da kimyo ya ka ji itu nak dis council ka ki bakinyo ya census code dengan kerpat ya ka executive committee bakin penstet ha ka bidai bat kanika jinga ya ki NOC sha ki no kishnong ki batmai kanang ba kan pensuk ya ka rukom trekam ka jongki but kai ka bangakwa ban pensngo hakmat jong piru menta hakabidei bat ka jing itu ya kishnong gitau ngakwa ba ki ka executive committee ngabu haka rai jong ka executive committee bat kum ka jing ajing mut ba ngidon kam bandon ya ka jing itu ya kishnong ki baper ki badon hapo jong ka Hasil Autonomous District Council but habangi pai ya ka shongsuk shongsai khamtam ha ka bidai bat ka senchar ka khadar jong ki Hima ki Elaka te nakliang jonga kum MDC ngakwa ba ki Hima baro kindon ya ka jing trelang
kindon ya ka jinge syongsuk ka jinge Sohtun jengmut khamtam mangakum UMDC uba mikmat ya ka won Jirang Constituency kepada ka Constituency kabadon habodar kalong kakam kaba ibe hadu kata-kata laba lada bakandon kajinga kini put lane kajinga tamput lane ya kajing bam ya Sohtun jengmut apadeng ki para Hima ti kai ka bang akwa ban penpau Ahmad Jongpi daga buburom ya i chief executive member in charge of ke Elaka natrai ma iro ila kenmau namal ngilawan daga delegation ringkat bar ka Hima Jirang hakabidai bat ka jingkerpat ka Jongki nakaliang ka Hima Jirang hakabidai bat ka jingpin sange no jong ka executive committee hakipod walalet hakabidai bat ka jing IT kadon ka order ka Hima Soyong kabalasan daw lingdo Soyong hakabal IT ya kasnat nongwa mau tumur ya ka nongwa mau tumur bala IT no syaka Hima Jirang kane kade ka jingarai ka Jongki ngangam tu UMDC ya ketika por kade ka jingarai ka Jongki lengba ka jingya Sohtun jingmut lang ngangit scam badai nak kata daw ba ka office jong ka executive committee councils autonomous district council ka pinsisha bat ka pinscam Halor jong ka jingya railang jong kini ki Hima ban IT no ya ka nongwa mau tumur sya ka Hima Jirang but katkum ka report ka ground report ka bangangayo namar ngatur si ki Constituency ngatur si ki snong ibadon haka Constituency ngalek keleng-keleng bad ngayo ek report ba ki snong kibadon hak po jong kanika kaba ngitip kum kata ka Soyong leadership lane ka Hima Soyong ba kini ki snong nadu ba la IT sya ka Hima Jirang kidon ya ka jing snojan ya ka jingejan bane trekam bat ka Hima Jirang bat pitip ka Constituency Jirang kadai ka Constituency ka balakle jajben riu bat haki Hima kidon bun jajben riu ki badon but bakadai ka border Constituency ki Hima ki haban keduk ki haban pediang but kai ka bang akwa ban pinsngo Ahmad Jongpi daga baburom i chief executive member jong ka councils autonomous district council bakham tam hakini ke border Constituency namar ba ngayo ek report hakini kisngi na kaliang hadin ba ka executive committee ka borim kila de pha ban kila IT biang ya ka Hima Soyong ban simbiang ye kiti kisnong kalami ka kerum keram ke jinge keren kamtam mentang ya ka phase 2 ngisaya ya ka phase 2 ka bidai ber ka jinge penbej yo podu sam kai ka mangakwa ban kerpat ya ka executive committee ba ai ba ka ni ka jinge penbej jong kini ki artli ki Hima lada ka long ka bala
bang ngidon kam biar ki khun ki hajar lani ki pai ki rayot ki badon ha kita ki hima lada kalong kepala bangin shim dah ka referendum syai ba maki ki kwa bat kanu ke hima ka ba maki ki kwa bandan but ngada buru ke jingkerpat hakmat i CM badon burom ba khamtam bangila poi sekapor ilajan sekapor nagbanta bani penbet yo podu sam namar bani penbet yo podu sam ngidon kam ya kite ki pat nong song senong kibadon ha kite ki senong hapo jong kite ki hima namar ba kine ki senong kiba ka hima jirang kala pej lakmi kila airo ya report sanga kum UMDC ba kikwa bandon bat ka hima jirang bat kikwa bandon bat ka jela ka bait ke jungi kimkwa bandek sekwe pat ke jela bat menagini kisngiro kirangwan bane kendo ban pensngo ba ngikwa ban tipsai hatu kin priang le emengi bandon bat ka megale kikwa bandon bat ka jela ka bai ke jungi te lada ba ngibakla hakini kerkom me penbet lane ka jingi IT menta kene ke hima hadin bal IT sakwe pat ke hima menta kin wan biang kin reinstate kin ai biang sakwe sakene ke hima ka bala dep an IT kan pen kelumar subone lamar ba garkom penbet garokom penyai laga bahadin daki bun snem kahima ka beripet hakipor ke bamensua kam wancu ban pej ban kemi kan long ka ba ado kata-kata nagamta ki khun ki hajar lane ki pai ki rayot bakinya don benta lane bakinya trelang bat kata ke hima ka baladap IT pat chawai te ngada kerpat ngada banjur da ka baburam ya ICM badam buram jungi ba ya kene ke kam ngimde ben simsting ngide ban penbet kam kloy namar ba katkum ke report ka bangrang yo hakini gisngi kapalaj ne ka badai ngamtip namar babali ngayo ba kawai ka hima ka baladap IT syaka hima jirang mentakil keleng-keleng banlej ban kran cikisnong bakin ai dule reki kin ai kane katai kajing kane kan warra ya kajing krumar jengmut lada ba nagal yang ke executive committee kam shim ya kajing ket kli ban ai ya ke direction ke babiang ngayeng hangne kum UMDC ngam yang banong ban kersan le ban support eno ru ya kanu ke hima henry ngayeng bat ki pat ba ki badon ha constituency ki bon ban terpat yang dei na kata katau ngada trang ngada don ni kata ke jingang lut ke baskem ngakwa bani iba kita ki nyau lane pratli ki hima ki badon ha constituency ke jungi Kibadon haka konsensi kejungi ba kinlong kita ki hima kiba syong sup syong sain nabas dang la dabong ba ngadon ni kejing tram ni i tang si minute ar minute la
Namar nadu bastang la dobong bangadon ya ke jingkrang don ke jingkwa ke jang nut kumba ICM lo ngai skem bidon ya ke ju hi ke sut bangi kwa mani i ba ki Hima baro ki badon hapo jong ke council atau bos council kinlong ki Hima ke ba syong suk syong sang kishnong ki thau baro kinlong kishnong ba syong suk syong sang bangi dobi i ya kata ke jingki ustet haparo ki benta te nganom bansu but nasukwa ban kerpat sasisin ya i CM bodon brom jong ka council atau bosses council ibadai EM in charge jong ke Elaka ba dalong ka bala ban ada kerpat jur ban penstet hakabidai bat kene karkom ban penyat lene ban penbet penbiang namar ban nakliang ki Hima kelada wan mi shapi ban ikwa ban penstet hakabidai bat kene ka rai lene kataka jingpen snow nakliang ka Hima Jirang hakabidai bat ka senchar khadar ka bahap hapo jong kene ka Hima hi borok wei de tanggane ngan ngapen pawe ke jikublai sasisen Sembut chong kenor, tak borom ya pi, tak borom kam tam yo nong mi khpat MDC jong ka, Jirang Constituency, Pilawan ra ya kamat, kabala ketik, ya shibun ba kit khot, makin pentau, namar ba thit tenrai, jong ajak beriu jongi ru kadai nak kisah kada. Sujat ba haduk mentah bang syang hani ke syuki bapet yang kam Elaka sudan tuk tak hangnor re basumi i jing gejing ya syurut pedeng tikur nege babun hi ka bade chang ke Hima di snok sudang dan jengkermen kinjat ba umpat dan jing syurut pedeng Dorbar kur la dan jing syurut ke Dorbar kur lai makna tingi kermen ba kakur hi kan tak song namar ba bun hi kishnong ki Hima la seng bangilaput dan kishnong ki betho bagi don gerengkau ka basa jong ki mala seng kishnong Halor tikur renganung kan jerong ya kata ka jing jubab ke jonga ya ka jing keren ke jong pi nga Sohtun kalong sisaro ngaro nga sowet hi habang i badan ki akting kadan ni jing wet hai dan ki khap ka bamla ba le dan ki khap kabahap peneswa lamar ba ngan yetho la ke yetho ajing sang kwa ban sat jaj ba we na pedeng nong mi khmat na po ram rai jerngam ikran ya kene ka ba ke jing simenta jong irang ba chong ka politik ngambang se ban pentau no ba ka we na pedeng ka meeting ka bangi kendo ki Hima bat ka we na pedeng ke hearing haka sngi ka bakot kita ke hearing no ki tangkum ne lada piekren ya ka kam sinchar snong lada piekren ya kam sinchar Hima sima ken mau ya ki ki badan hapo kalong yin ke jong pi ken mau ba kidan ki kime ki pa jong pi ken mau ba kidan ki ni ki parat ki mekha lada dei ki long pa ken mau ba kidan ki jong ki khon ki persa bat kum ta ter klet hapo kan kam snong kan ka ma klet ya la ujong unong mikpat tang mang kerja lada fiken mau no yo nong mikman hapo pikran ni ka kam snong un suo bhao nong mikman bat ki khon ye jakin sosi lada ngila bale so tangi taru nganget kan ngamong sista na ke sista tangan bor kendet no 100% kan bet namar ba ngangkum besyet ho imat bakalas dang na kata ka ba daga boburomi MDC na po Jirang kajing bun jug Hima kalong gi kubuway na pedang uwi am in charge ka
Ngai cibo kiwan jadi te pela experience bai ke jing genduk jing Hima Elaka tinggal i bahan ke Hima jo kamodur moskut mi ke Hima Shillong mi ke Hima Mamlim Hima Khairim bak komta ter ke jing apa jing skut komta te ke ba ngasode ban ong ba la da ngila sisa ban penyaklat hakakam sinsar kadar ya kesan Hima sima banyak kesan berthai kelab yang ba ndai ni mentangi penbolang hajuk ya kakam Hima sima banyak kamsan berthai ka pelong ban habangi shim ya kono ora teng ya pe nak kata kenti ka piekran menne ka pe silakfat redada baro nado ubashong hapo dis council nado ki bashong hakam Hima sima kila ban penyeklat ini ka benta kanyarap shibon ya kito ki bashong hapo council ban bishar kat kum kalenti jong ka ak ka bakila thau kat kum rules ne kat kum ka ladam padan ak ru kat kum ka riti dustur bagi june tenre hateng ngalak rupa habala khot i hering naga benta ban pengkhre ban jet dang basnong lamun ban pelong no sa ka jing jet dang basnong ar singile siwan complain ki bakrau ki basan ba di pesengai ka tam jet dang basnong habawan kat ki bakrau jong ka Hima ne jong basnong ni habi bat snap ni bela jong yam le be yai be seberang namar ba nim dei pat ban chule la ka le tang ba ong ba idon je ka bor ban kung kita ki khap ni ta da ki hering ki beteng bat kum ong bi mene kum ba pi ong hi ba nim dei ban le kerki ya kono ka kam tam mi ke sya kadar malara jot kata ka jot do tamrai ka sati salor kan jot lang ngalap susu dan sekejap Hima deh ki badan ki acting ki pangidai ban pengkrean ka election dan kung kita hargi itong ko habde bi acting haka syuki ka mga ngalasyong don ka way ki Hima ka mga misimlakwa don ki bobun ki rangba nakirat ki wan ut ki ang badong kambat amen kerkino ya kene ka ak namar ba ka ne ka ak lathau klem da yasulok lang bangi ki try right la shoot pendat pada kum kataro kadat di dere mar takadaw balai bangim siya melawan Wanrah bill akan decision momenta ngala kren ni officer kamtam leha ka badai ba kisinsyar kadar nginum le kirki namar pada reng syukwa ba peni siya ka partai ba oh tang kum balai panai tam ngilawan Wanrah ka bill kasok dai ai pat ba kata ka bill ka bangin kai along pat ka jempukmar ya kata ki Hima simbatang bangi kwa beni palale jadi mereka bahak bangi le sekijai ya kena kamtam ba kata ya ki kun ki hajar jong kena Hima te syabangan pai syak ai ka bai kwa i MDC Jirang ka badai ka Hima ka jong i ngan supai kinjat ya ka ai ka jong keren jong MDC na kaliang ka Shela Constituency Koresibon ka penpau ba piong ba menne bagi don ki judge nong ki bagi a de teng pareng ke teng khat haki isi kawin na pada isi ka bangila syong ngila syong kara ban pha syaborok ki Hima ban pentip syaki ba kin pek ya ki snong ki jong ki bagi dei ban ai no da kerteng khasi kata ka bangila ran isi bangit na kalian ki officer kin le ke benda ban pha serkulit syaborok ki Hima ki lade ki Hima seiem na ni Hima lingdok na ni kadang dok benda bagi pentip ban pek bagi kerteng snong kalong ki tenang lade ai de kerteng khasi Tihawa pai pat syaka kakam kabangan pungkut no artat hi syaka benta jong kanika kablawan Wanrah hi dai MDC na po Jirang Constituency hadai baka snat nongwa motomur hoi pilawan na po ka kamera rekat ki rang ba te kompong epi ngam simna le kerki ya kan no kakam ngasuthuk ba onna nga pule ka file lawan se ki penhun ko ka file ki Wanrah ka contradict hantak Dek kalau ka bayak ka bangangan coba ule no tam ta ba lawan no PM tam ta lawan kita ka no kayang dek ka hak unta ka hak ban study
kano kebalai kenang bangin Wanrah ika bahatam na kabenta kanya kakam te hendrai ke ka bangi le kalong ba ke ka ba pi pen pau mane kham tam le habadon ke jing ke ja thaput re ke ka bangi so kalong ba ngamnut man kulat lano la man le hendrai in perchang man pen stat ban ke la tel ti ka bahatam ka bangi la ban le kloi ha ka badai kumno ban pen bai ya kan ni ke jing ni ke snong lakin le cek Hima Jirang ni lakin le cek Hima yang kat kum ka kat kurkom perkhat ka ba pi pikwa tena ke jungi ngin bukti ni ki file ke bagi application bagi lawan nang tenawai yang ban study ban compile ya ka bat ngin chim ka batam te nang ta syu ha ka ba kunno artat jong ka jing jubab ke junga ya ka jing ho pila kren bon ngam la ban jubab dot bon khaj mar ka poi syu ka ju ka bentah koi ka bentah ka lomba kum ke isi hi hagabdei bagana kam sensat tadari la dana kaliang ke jongi kum ke isi rengkat papi kum ki pra misi ha begitu ko kana unuk isu hagabdei baga kam jong snong ka thau la dengewan la ban penyeklat ya kata bentah ke jongi ban klet no ya ko ong mene bay klet politics la dengela ban penyeklat ya kata bentah kenjin la baha Wanrah ya kata kamat kabangin suhu bapleng dari ningla man peniklat ni kabenta kalong ke jumen toy ya ke snong ka thau ya ki kun ki hajat ki basa hat tu jagah ti tadi jubab lekat ke jengah Halor kita ki mat ke babun ke bapi lai kren ta ka bedai ke jeng yo na ka mata ki census code kitu ki snong ki thau na kaliang ka isi ke jongi ha bangi pha chini ka benta kiat kalong ba dan kisnong ki bala wan chingi ban pen bangi ngela yo snong dan kisnong ki babyang do jong uput usam upura jong ki ringila pa hateng ba ki dan kisnong ki bala Wanrah ingi langi kli uput usam yang dendan pen ki jingasur te kum kita ro la dangi ai snong no ban pen sam kamu uput usam kan Wanrah biang ki jingi tu ko pen ki kisnong ba kan ko kisnong te ke ai ka bangi ni na kaliang ki jungi ni perchang kalong ba kabor pengi ai snong kalau bagi penbaik berhenti penting kena hatu kan kesnong kalau biang na em na kalian ki Hima ala kalian kata ka kesnong kemi ka banyong yo put usam bagi asnong hatu kalau biang na em kat kum jindon je kelong yeng long sam iba biang hatu kalau don na em ka jing song ke Dorbar berhenti ke jongki na ka bata kum kita kum tak te kadang ban perla syuk pa ke jing ke japut hadin habut na kalian jongki ru mana kani ngene song ka meeting rekat bakalan department ba habadan kum kajing aisnong ngabat ma na kaliang department kan pengkhre ru na kata ban pengkhre ka map kanang ba andala pan skem ka map kanang nam dan chu kajing ka japut ko we kisnong bat ko we kisnong te ndre habadan pat ka kam ka bakirki dan ki kisnong pat ka bakirki ha ba kila mi snong ki bakirki pat na ka mata ka jeneng kam nam ta ki development nam ta ni kita kum kita ngin le kala tenti kum do ban itu yaki ndre yaki ya kita ki ka mak ko put usam bo pra chuki ina pen buat hadian kanang benung kita ya ke pentrekam jong kata kita diki ke jubab lepat juga kolej bot